Ki nongshong shnong ryngkat bad ki seng longkmie bad seng samla jong ka shnong Umiam ki la mih shakhmat na ka bynta ban ai ka jingkyrshan halor ka rai ba la shim da ka Hima Mylliem ban ai sanad biang ïa u Bah Twinkle Buhphang kum u rangbah shnong ba pura jong ka Umiam. Na ka liang kine ki nongshong shnong jong ka Umiam ki la kynthoh tyngeh ruh ïa kito kiba kam ïalade ba ki dei ki dkhot ka Executive Committee halor ka jingthad jong ki ka kam shnong ha kine ki khyndiat sngi ba la leit ha ki lad pathai khubor, da kaba ong ba haba don kaei kaei dei ban wan shakhmat ban ïapynbeit ïa ki kynrum kynram, ym ban shu thad shabar. Na ka liang ki seng longkmie kiba la mih shakhmat ha kane ka sngi ki la pynpaw beit ka jingkyrshan ïa u Bah Twinkle Buhphang ban long u rangbah shnong. Namar ha ka jinglong rangbah shnong jong u, ki la ong ba ka shnong Umiam ka la mad shibun ki jingkylla. Namar dei na ka jingtrei shitom jong u ba ka shnong ka la ïoh ban seng ïa ka Self Help Group bad ka ICDS bad kiwei kiwei ki kam pynroi. Na ka liang u Bah Twinkle Buhphang haba kren ha kane ka sngi u la kynthoh ruh ïa kito kiba kynnoh ba u don ka jingïadei bad ka Hima Mylliem, ba dei na kane ka daw ba u sa ïoh biang ban long u rangbah shnong. Bad u la ong ba kane ka jingkynnoh jong ki ka long ka bym dei bad ka bym don nongrim satia. Kine ki kpa jong ka shnong, ngim don ka jingïasngewthuh jingmut te ki khun samla jong ngi shaei kan poi ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi mo. Te na ka liang ka dorbar shnong hi te ngi kum ki longkmie kiba ïohi mo ïa ka shnong ka thaw. Ngim, ha kaba ïadei bad ka dorbar, ngim da don jingtip mo, hynrei kaei ka kam kaba ngi ngi ïohi ïa ka jingtrei ka jong u rangbah shnong mo. Kata hi kaba ngi ngi kwah ban pynshai mo. U rangbah shnong barabor hi u don ryngkat ryngkat bad ngi ha ki kam ki jam ki jong ngi. Khamtam eh mynta naduh 2018, u rangbah shnong u dei uwei na kiba kyrshan eh ïa ngi ki longkmie. Khamtam ha kaba ngi la lah ban ïoh mynta ïa kane ka Self Help Group ka jong ngi. Ha ki slem kiba rim mynshuwa lei ngim ju don ka Self Help Group. Hynrei mynta hi hadien ba ngi la ïoh ïa u rangbah shnong, i Bah Twinkle Buhphang, ngi la lah ban wanrah ïa ka Self Help Group ka jong ngi, bad mynta ngi la don hi baroh 10 group ryngkat bad kawei ka VO ka jong ngi. Te da ka jingïarap bad da ka jingtrei shitrhem jong ngi ryngkat ryngkat bad i rangbah shnong hi ngi la lah ban pyntyllun shibun ki kam. Bad haduh mynta hi ngi la lah ban wanrah sa ïa ki ICDS, nangta u jingbam khynnah uto. Haduh mynta hi ngi la lah ban wanrah ïa kato. Dei lyngba da ka jingtrei shitom jong i rangbah shnong ryngkat ryngkat bad ngi hi. Kata hi na ka liang jong nga, i rangbah shnong hi te i long haduh ka jingpeit ka jong i mo, i dei i biang kan. Ha kaba ïadei bad ka jingphah saiñ kot jong nga mo. Te haba nga leit phah saiñ ïa ka kot ba nga donkam mo, personal ka dei ka kam ka jong nga hi, tang ba i khlem treh shuh ban saiñ i secretary shnong. Namar i ong ba i la sangeh treikam, namar ba ka sanad ka jong u Syiem la pynsangeh ïa i rangbah shnong. Te nga la ong hi i arsien arsien ban saiñ la ka saiñ mo, hynrei i khlem treh ban saiñ te. Halor kata te ngam don jingtip ei mo ïa ka jingïathut hapoh shnong hapoh thaw, hynrei da ka jingbym treh saiñ shuh ka jong i te nga tharai ki la sangeh hi ban treikam. Ka dei kata hi. Wat na ka liang jong ngi ki longkmie hi jong ka shnong mo, ngi sngewsih shibun phi lada ki wan kum kine kiei kiei hapoh shnong hapoh thaw mo. Te na ka liang jong nga nga la dep saiñ. Hynrei haba poi pat sha u secretary shnong u la kyntait mardor noh u secretary, bad u ong ba ngam treh shuh ban trei bad u rangbah shnong, bad ryngkat ruh ngim ithuh shuh ïa u, bad u la kut ruh ka sanad. Te sngewbha ngam lah ban saiñ ïa kane ka loan, ïa kato ka form kaba la ai hapoh bank. Te i longkmie la wan ud sha nga ba nga long kaei ba pynsngewsih sha ïa nga kum nongïalam shnong. Bad dei hangne kaba da pynsat ba pynbitar ïa nga kum nongïalam shnong. Lada kine ki briew ki ong ba ïa nga kim ithuh shuh, ka sanad kam don shuh. Te balei pat ynda nga la ïoh beit ïa ka jingpynskhem na u Syiem pat, ha kaba ar pat ïa kane ba ngan pyntyllun ïa ka kam shnong kat bam pat hukum da kumwei pat. Kumno pat ki ong ba nga nga jied ka EC khlem ka jingbit jong ki, khlem jingdon ryngkat jong ki. Bad kim hun ïa kata ka jingjied ka jong nga. Kane ka long kaei ba bakla. Ki sngewthuh ba ka sanad jong nga kam don shuh, ki beiñ ïa nga. Ki sngewthuh lada ka la ngi la ïoh ïa ka sanad, la ai bor ïa u Syiem ban bteng ïa kane ka kam, ki wan shakhmat ban ong ngi dei ki EC member. Em, ka dei ba bakla. Nga khot ïa kine ki EC member ba thymmai ban wan trei bad nga ha ka jingïalang ym da ka bor. Nga da ong ïa ki ba hato ka dei na ka mon jong phi ban ïatrei ryngkat, namar nga da ai, ka da shai ba ka jingthoh jong nga sha u Syiem ba ko Pa Syiem, hadien ba phi la ai nga ban bteng ïa kane ka kam, nga pynithuh sha phi kine ki EC member ba thymmai, namar ngan ym lah ban pyntyllun ïa ka kam shnong marwei. Hynrei ban ïakren ïa kata ka bynta ba ong ba u MDC u pynskhem ïa ka kam rangbah shnong, kata ka long kaei ba bakla. Te kane ka long kaei ba bakla, bad nga nga da kyrpad jur shisha ïa ki bor jong ka District Council ruh ba kin da shim bniah bha shuwa ban shim ïa ino ino ka jingujor jong uno uno u riewshimet. Kin da bishar bniah. Namar ka dei ban wan na ka sur jong u paidbah. Ka dei ban wan na ka sur jong ki briew ba don ïa ka iktiar. Ym ïa ki briew ki la dep weng noh na ka dorbar naduh mynno da ki snem ki la dei. Um dei shuh tang secretary ruh mynta ïa ka sur jong u, ïa ka jingujor jong u da ka ïa pdiang sah. Hato ka long ba dei ba bakla ne? Te tang ine i kyntien nga kyrpad ïa ka District Council, nga kyrpad ïa u Syiem jong ka Hima Mylliem ruh, bad nga ai khublei sha u Pa Syiem ruh bad ka hima baroh kawei. Um dei ba kyrshan nga shimet ne nga leit ai pisa sha kata ka hima ne em. Namar ka jingpan jong nga ïa ka sanad ma kane ka long ba nga la duh noh, nga la kut noh ka sanad ha u bnai ha u bnai Jylliew jong u snem 2021 mynshem snem. Te ka jia ïa une u Secretary Shnong barim u la ai FIR ïa nga ha tnat. Ba balei ïa na ba nga la, hadien ba nga la kut noh ka sanad ruh u dang ai kot ai sla ïa ki paidbah. Hato balei kaba kla se don ki dorbar shnong lei ngan ym jer. Ki shnong da ki 11 12 snem khlem sanad ki trei. Ym lei lei, ym don ei ruh. Ki don ki rangbah shnong jong ngi, shnong jong ngi ruh mynshuwa da ki 2 3 snem mynshuwa sanad. Ym lei lei. Hynrei ma nga tang 6 bnai ngam shim kwah ki la khlieh nga. Da ka FIR ki la ai hapoh tnat. Bad hadien kane la, na ka tnat ki la shim action ruh ïa nga ba kin register ïa ka case. Ngam ban sih kein ba ngan leit na u Paiem ban kyrpad ba Paiem sngewbha ban ai lem ïa nga ka jingithuh. Namar nga shakri paidbah kata snem, ngam poi pyrkhat tang 6 bnai. Ngan poi pyrkhat sngewbha haduh kin file ka FIR. Te u Paiem u la ai bad ka hima ka jong u ka la ibit ïa nga. Te ta ka daw nga sa ïoh ka jingithuh na u Syiem. Khnang ba nga dang lah ban pyntlun ïa ka kam namar u paidbah ïa nga u donkam miet bad sngi. Te ngi dei ban sngewthuh ba kane ka long shai ba ngi dei ba don bok shai ba ngin ïoh kane kam khamtam ka umbam dei ne ka umbam ba ka umbam ba ngan ïoh tang ma marwei lane umbam shu jied briew em. Kane ka umbam ka dei ban leit man ka thliew kor, man kawei ka thliew kor, man kawei ka thliew ïing. Te kane ka kam ne ka dang ïaid, ym pat dei ka kam kaba ngi la dep rai ki baroh. Te kane ynda ngi la dep ïa ka kam ngin sa poi da ka kumba ong mynne da u Assistant Secretary, lehse kan wan da ka dorbar ruh ngin khot da ka jingïalang paidbah kaba ngin ïa rai ha kata ka sngi. Kane ka kam ne ka dang ïaid. Ngim pat donkam re ban pynshai mano mano. Lada wan pynshai na ka tnat jong ki bor district, na ka tnat jong ki department kiba dei hok shisha, ngi long kiba kloi ban sngap. Lada kim dei, nga kyntait mardor ba nga kyrpad ruh ïa phi ki nongshong shnong ki paidbah ba sngewbha nai shim bynta kane ka jingïalang. Bad na ka liang jong nga ruh nga la dep ai ka jingthoh sha u Deputy Commissioner ba khlem ka jingithuh jong nga kum rangbah shnong ryngkat ka EC ngin ym ailad ban wanrah ïa kane ka jingïalang. Namar kane ka lah ban wanrah ïa ka jingïapher jingmut hapdeng jong ngi ki nongshong shnong.